Haka wei ke jingja ka basngopsi haka snong Umsaitsning lat maurong. Haka ba ka ding kala janyo ban bamdu ya Kawei ka longying. Ka badai ka Iing jong kong Christina kala. Kane ka jingja kala ja nakadaw ka jingshot kansan jong ka Lait. Haka ba kala kemding kansan bar kala yo ban bamdu ya ka Iing shatja. Haka ba kitiar gitar kum kitiar shat kitiar tiu bat kiwe kila inglun. Bat ka jingdu nong kala kot palat saka nyopo hajar tam ai. Haka ni ka jingja kala longpat ka badonbok. Haka ba da ka jing tre sitom ki nong song snong. Lala no ban pelip ya ka te ka jingklang jong ka ding. Bat kumju da ka jing sim khialang ru ki bor penlip ding jong ka fire service. Nakaliang u general secretary jong ka dorbar Pluh Umsaitsning u ba Basan Roy lamare. Uloong ba nakaliang ka sorkar kala dei ban bu no Kawei ka fire service center ha Umsning. Namar ba kumba ka julong nakapor sakapor. Haman badon ka jing Pluh Iing. Bonsin ki bor penlip ding kim jula ban poi hakapor ka babiang. Namar ka jing cengai palat jong ka lenti. Ka ba ki hapan wan nadu na nongpo ban adam side. Ni nakaliang ka snong ipan pa ka jing songsi. Kapadeng ka jing ja ki para na snong jungi. Hak limat ka bomboy perkhat ba kum kane ka jing ja kane kalonging kalangan. Kum kane ka apot. Bat hakaju kopor. Bangis ngangu pan ya ki para na snong ki badon hasnong. Ba ki lakloi bani raplem ban pelip ya ne kading ha kane ka kimat komta batang sakowei ngamut ban ong ba ikwa ban penpau hangne ba kajing slam nakaliang jong ka fire service nadu na damsaj ban nadu na nongpo sabab hi kane ka jingja hangne kane ka longying kamdei ka bajingai na po Umsning kadai ka badon masenda bat ka national highway te hakaju por ba kane ka jingja kamdei ka sin ka banangkong nakapor sakapor ka ja te kajing terpat kalong ba kala don kam kerki banbu ya fire service hapo Umsning namar ba ki snong shani ki barang bun ba kum ki ritiang ki maurong ki sengku bat kum ta terter te la don hapo Umsning te kini ki ba ta don hapo Umsning ka fire service kala ban kobar ya kini namar ba kajing don jong ki fire service hadam bat sanong po kala long jingai ya ban kobar sya ka Umsning te nata kadau ba la don ha Umsning kalong kajing mentoy na benta jong barok kinong snong ki ba ngat haknika area baka tan jong ka Umsning.